Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ka khubor u Antor News. Te mynta ngi don hangne ban wan kynduh ïa uwei na ki nongak film. La mut ong ba kumno i poi na kam bylla kum ki kam thung jhur thung jhep ne ka rep ka riang ngi lah ban ong mo. Te ngi kwah ban kynduh kyrpang bad i lyngba u lad pathai khubor, khubor Antor News. Te ngi don hangne ha ka shnong jong i, ha ka shnong Mawthadraishan Domkseh. Te to ngin ïa phai sha i aïu i don ban ong haba ïadei bad ka kam rep bad ka kam ak film jong i. Ka shnong jong nga ka dei na area Mawkyrwat, na Marshillong. Te ïa nga ki ïa khot ïeit hi. Teng teng ha shnong lei ki ïa khot ïeit, ïa khot sien mo. Ïeit mo, ïa ïeit. Te kumta, kane ka kyrteng jong nga pat, ka kyrteng skul jong nga ka dong Risto Lan Lyngkhoi. Te mynta pat nga poi shongkha shane sha Mawroh Mawthadraishan. Naduh mynshuwa por ba nga dang khynnah mo. Nga ju, hooid, nga long tang u briew u lane khynnah mo, bym ïoh ban leit skul pura kum kiwei re ki khynnah ne ba ngan poi sha ka thong ba ong mo. Dei mar balei ba ngi ha ïing ruh ngi dei ki baduk mo, ngi shem jynjar. Te nga shu bylla nga kino kino ki kam, ki mistri lane kino kino ki kam bylla ruh nga ju bylla hi. Te kaei kaba pynlong ïa nga ba nga sngewtynnat ha kane ka kam mo. Kaba pynlong ïa nga ba ngan shim bynta ki film te naduh dang rit hi nga don kane ka jingangnud mo. Kane ka jingangnud ba kumno ba ngan ïoh ban ïa shim bynta, haduh ynda la samla bha ruh nga don kine kata ka jingangnud. Te lyngba ki don ki paralok jong nga hi, lyngba jingïarap jong ki, ki ïa khot kein. Ki ïa khot ki ïa wer ïa nga te nga ruh ha ka jingangnud bad ngam tip mo nga don em ka sap, hynrei ka jingkwah jong nga ka don. Te kumta kein. Te nga leit nga pyrshang. Ynda nga la pyrshang, te kumta ki ong ba ka kham ïa biang hi mlu mala mo. Te tang ong to kata lada ka ïa biang te ngin sa nang leh kham bha shuh shuh mo. Ta ka daw ka don nangta hi ka don hi ka jingsngewtynnat na ki por sha ki por mo. Naduh ka jingangnud bad ka jingsngewtynnat jong nga. Kumta nga la ïoh kein ban shim bynta lang ha kum kine ki film mlu mala mo, ki YouTuber i. Ha kine ki kam film te ngam pat da slem re mo. Kumta mynta kumba ki 4-5 snem kumta nga la pyrshang hi. Ha ka jingshisha te la dei ban don hi sha ki 4-5 tylli mo. Tang ba ki don hi kiba ngi la shoot lane kiba ngim pat ïoh ban pyllait. Te ki don ruh ki paralok jong ngi kiba la bam kwai ha dwar Blei mo mynta. Te teng teng bun ba ki flop ha kata ka jingïakynduh noh kum kita ki jingeh ruh mo. Te mynta te ki don katto katne, shi kiba katto shi ki 4-5 tylli mynta ki don nga trai. 4-5 tylli. Hooid. Hooid, kata kaba sngewtynnat ba kylli. Shaphang kata te ka long ne. Hooid, nga leit mo. Nga leit, ym dei ba nga leit da kano kano ka mynsiem. Nga don hi da ka mynsiem sngewtynnat kaba nyngkong hi ka dei. Bad ym dei ba nga shu leit ei, ynda nga la leit, la leit te ki tu siar ki ïa pyrkhat lang mo, ki paralok ki ïa pyrkhat lang ki ei kumta te. Kumta nga sngew ka jingangnud jong nga hi, nga sngew ba ka sap jong nga lada ka don mo, ka jingangnud jong nga te kumta hi, suki pa suki nga trai, ngan sa ïoh hi ïa kata ka lad, ïa kata ka lynti kum kita. Ban ong sha ka kam ban ngan ïoh ngan kot te ka lah ban wanrah ruh suki suki ïa kata. Ïa kata te nga ruh nga sngewtynnat mo ïa kata. Te ha kum kine ki por mynta khamtam ne ka Meghalaya jong ngi mo. Haba ngi peit shane shatai ki bun kiba long ka duna ba kane ka ïoh ka kot da ka kam ka jam mo shong mo. Te ngi kyntu ruh ïa phi ki khun samla. Wat ju don ka jinglehrain, wat ka ju don ka jingsngew shong noh mo, ka jingsngew, lada mano mano ba leh ïa kata, wat ju don katu ka mynsiem beiñ lane ka mynsiem pyrshang, phi ruh lada phi don kano kano ka sap, wat ju sahdien kein kajuh mo. Te ïai pyrshang suki pa suki, katu ka sap, katu ka jingangnud jong phi kan ïai urlong. I ban ba ïadei bad katu, ban ong ba ngan nang shat ruh, kumno ngan ong ba ngan nang shat mo. Kham nang kiwei tang ba long ka jingshlur jong nga te, ka pyntin lynti ïa nga ba kiwei kumno ba kin ïohi ba ngam dei ba nang shat, ngam dei ba aïu mo. Te ba ka dei ka jingshlur jong nga namar ka jingangnud jong nga phi. Te nga pyrshang pynkhih kum pynkhih, wat la ngam nang ban shad. Te kumta nga sngew ba kiwei ruh kin shim nuksa kein. Wat nym don ka jinglehrain mo, khamtam ki khynnah samla ne ki, wat nym don mynsiem jingduh jingkyrmen kein mo. Te kumta hi ngam nang ban shad, ym don ba hikai, ki don ki paralok kiba ban hikai teng teng ha ka jinglong jong nga lei ngam nang shad mo. Te ngam nang ba ban shad, tang ba ynda la don ki paralok kiba la hikai ïa nga ban shad, hooid ta. Ta ka biang ka la long. Ynda nga la leit pat la flop namar balei? Ka jabieng jong nga kam da treikam, kam da don sap. Nga nang kein tang ban batai kiwei, hynrei ban ong ba ngan leh hi pat ka shem jingeh ïa nga sha ki kam shad. Namar la tip mo nga dei u khynnah nongkyndong. Nga dei artat u khunduk. Te ngam ïoh kein kita ki lad ki lynti. Nga thrang ma mynshwa ïa kam shad, nga thrang te ba ngam ïoh ka lad ka lynti ba ngan leit practice lane ngan leit sha kita ki paralok kiba kham nang ba ngan ïoh ka sap lane ba ngan ïoh ka ban pyrshang mo. Te kumta hi. Shane sha jaka jong ngi te ki bun ma ki jaka ba itynnad. Kaba shu long ba ka pynitynnad hi da ka mariang. Don hi kiba shna da ki briew. Tang ba long ka long itynnad ba. Katu ka jaka kaba ngi leh ki music video. Ki don hangtei ha Kynshi. Langne hangne ha Nongshillong ruh lynti lynti mo. Kawei katu ka Juban ngan ym kylla mo. Te katu ka shisien shisnem pat, katu ngi ïa leit lehkai shatu shajan Nongstoiñ hi, ngam da kynmaw ba ka Thlaskein o ka ing. Nga la klet mo ïa katu, sha thaiñ Nongstoiñ hi. Bad kawei ruh, nga da sngewkmen shikatdei eh, ba ka sorkar ka wanrah ïa kum ïa une u apps mo, ha lum Meghalaya. Te, kum ngi ki nongak, lane kiba kham don sap ruh shu ong noh. Lane kine ba shna film bapher bapher mo. Te kin ïoh kein ban die. Lane ban lada ki thied ma ka, te kine ki lah kein ban pyni, lane ban leh noh katba ki mon shu ong noh mo. Namar balei ba, kum ngi ki nongrep, lane kano kano ka kynja business ruh mo. Ngi lah ban thung, ynda nga lah thung ngi lah die. Te shibun ngi ïoh ki jingmyntoi mo. Nga sngewsarong shisha ba don sap, ma shu ong noh. Kine kiba put, kiba tem, lane ki nongrwai, ki nongshad ruh. Kiba don sap. Te ka kynthup baroh hi kane na ka bynta ka jingtrei shitom ma shu ong noh. Te ka wanrah kane u soh jong ka jingjop. Te hooid, ngi don shibun, ngi shem shibun ki jingeh mo. Shibun ki jingeh. Wat ha ka jingacting lane khamtam ha ka planning lane kano kano mo ka bynta. Te ka long kumta. Wat la ngi don ki jingeh shibun ma kane ruh. Hynrei ngi kyrmen ba ngin ïoh kheit u soh jong ka jingjop. Khublei shibun ïa phi ruh ba phi la wan ïakynduh kyrpang ïa ngi kumne, khublei shibun.